ka jingkyndeh mynsiem kiba bun naka bynta kumno banyo ya rangbah nongsynsar banlong nongthaw an kal lyer jong kiba bun balang nakap Mawhati Assembly Constituency ST hakani ka samoi election arjar arpulai hadu arpupra klanang be su kyrtong ka Indian National Congress INC ubara nang kiew haka jingdon nongkyrshan yakate ka jing nang kiew nongkyrshan kiban penjob uti kyrtong uba Charles marngar lasaki haka jingïalap ba kapla long haka arpu ar tarik urempang ha madan maulasnai kaba hakate ka jingïalap ba latmu tang na ka bynta kerpang Shillong ka thai maulasnai bat na ka bynta kiba hakaput penban ki pat ba keleng ki Shillong ka Mawhati de ka jing sngo i ya kyrtong kila tuit pat ba syakate ka lempung ha ka jingïalap ba uba Charles kumu kyrtong ulayalap na ka bynta yaladi bad ubala pensngo shala upat lang yaki mat kat kum kanongrem ba uyeng ban aireng wat hapedeng ka jing mat ek jing ha ka jing ha ka babun kumu kyrtong umshem la randen satia bad ula turbat syakmat ban ya tenju bor bat ki we pat ki para kyrtong na ki we ki sengsan hima Ki kabangi pelong ya gani ka meeting. Kadai ka meeting. Kabangi mot baik ban pelong tang na ka banta. Ka public meeting ha ka Shillong malus nai. Kata kadai ka jintmu. Nrai nang apoy yang kadai ka Shillong ang kadai ka madan. Ka pengendit bat ka penlengo yang ang. Banyo i ya pi ki pat ba. Ki badan lagi ni ki Shillong ki ba marjan. Namar ba kadai ka skiyo. Papiyawan lang kadai ka madan. Kene bara nga tipsay bagadai ke jing it ke jong pi wat chas play shibone na ka bagadai ke jing it ke ba pi pin pau ngarang ong menta bangi syong angni lada dai bangi perlong rali mangi medal snem mdan madan ban perlong rali dai na empai ba namar bangi abon palat kinong kershan gi jongi Jingdon madan ban pelong rali tang manda gesgi kabangi pelong tang ka public meeting jong ka Shillong malas nai kat ne play poi na ai ku play kerpang ya pi kilong kapa kilong kami ki kun samla Charles marngar unyo ya geding job ka badan borom barba unyo ban syakri ya pi ya kerpat ya pi baro tonang ya tray sitom susu let thai ski ing isem ka jong pi ai ka jing tray Tray ratba satang sausngi sansngi do tia do dem tray sitom rong segi yang gisem gijong gi prasnong gi parthau gujongi ya khat yaweriki pan ga jingkyrshan pakin ai ga jingkyrshan ya ka parti kongres ka jongi to pai ba be the kwa manong ye phi ga wai gi gisngi pai yo pi shifting Ni tinggal rai ko mga kren banginom pelong rali. Nginom dan rali apo Mawhati. Nagaliang jong ke parti kongres. Lada ong munta peyo piong bawa baca suting ban bau nam pelong rali kamdei. Nga tengam ngej ra bakar rali kan penjob election. Ketugas ngiyaw malas naik ke beladep. Kiwan pelong rali ke NPP yang ni denam. Kiwan yat nang te nasurok tersong ang adon hapo umsomatan. Kia pertah hagakot. Poi haba dan lupa Charles yang harus surok. Kiong hagak tiga. Dah lama bangah po kali. Gibrukti. Dah lacan mit pun gihanga. Ong eba Charles lyer. Yali rali yongki hagap ta kapor banang kren utawi so wi ubo ong kumni ong sene ong bayo bay nong i tenang ipi macingit bagarali penjob election ka